Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kaseng kinong thokot khasi lani khasi atho society snat nong stoin klapan bana bagan panlong ye jialang ban pansai paiba halor ke jingdawa ban panlong ketin sarkar lani kita ka official language sa ketin khasi hapo ka jala Meghalaya ha ga jinya kran megilat patai khubor ha nong stoin kitkhot jong ka khasi atho society ki bakan thup yu ba BBL nongline ba Nereus Imli ba W Mosor ba de dukhot ka khasi atho society sangkmi kila pentem be ya ka jialang pansai paiba en sapanlong ha ka pratari uyayong arja apun rio ha ka por shibaji ha market complex new nong stoin kaliang jongi ni kerpat ya baro ki sengbalang kum ka HYC KSU WKSU FKJJP bar kiwe ki sengbalang ki bran saudong ni po nong stein bar kumjuru ni kerpat ya baro ki principals bar ki khna school jong ka higher secondary school ki colleges ki badon hajan bar hajenga jong kadeka sornong stein bat ni kerpat ru ya baro ki rangba shnong ki riu rangba bat baro ki samla kenthai bat shnurang ki badon saudong jong kadeka nong stein ban yawan ban kersan ya kadeka jing pensai paiba halor bangin pelong ya ka ketin sarkar ya ka ketin khasi ka jongi ha kani ka jala ka jongi kani kadai ka tauba jong ka jat benri ba jongi lada im ka ketin im ka jat benri lada yap ka ketin yap ka jat benri halor kani ka nongrim da ka basnguret ngi karpat ya baro kinong syong shnong basngubha banyawan khnang hakani kasngi ban ai jing kershan ya kani ki jingthu jong ka khasi authors society jong ka sengkami bat kumjuru rengkat bat ngi kashnat nong stoin nagbanta kani ka tauba jong kari bat ka jak penrio court jong ka khasi authors society jong ka nong stoin snat hangne wan khnang ne ban kumule siomene ban penlong ya kane ka jing ben shai pai ba awe de be ka jinut kam ju tin khasi ban penlong ka official language hapo ju kane ka sarkar Meghalaya ka jing te lesi kin sadon kinong kren ki ba nang te ne shalong kin sawan kin thupru ya ki seng phalang ki ba ngela khoso ba bakin ai ka jing kersat ban support kin sadon kinong kren na ki seng phalang ba per nanta sadon ki riu rongba nante ne shlong ki ban percaya tinama kata ikerpat ikai ba badi sim khalang bandon lang ka dekat sini haka pratorik haka porsibji kumle sngomne kran penio ekta gi sha ka ekta ka ktie ka ba ngidon kam ban penim haka ne ka jat bendre ko chungi ka tin gi sha ka dekat jing ai su ha ka jumble mal ai hangi ki jat bendre ba per hala ki jaka tin mas tan kwa ban penim sha enek tin kajing ai ka bakra ko jumle na ka ta jing ki jemre te tangki nehi ngarung sibare ko shibo na kaliang jongi kum ka sem jong kinam thokot khasi jong ane ka snat nongstoin ka bagi ai kertian ka khasi author society snat nongstoin iwan hamne ban yathu paiba bangin punlong ya ka jing pensai paiba halor ka wei na kijing dawa jongi tagalong ban punlong ketin sarkar no ya ka ketin khasi hapo ka jala Meghalaya jongi ya kani ka program wilaya kod ban punlong ya kani kadai haka pratarik mentau na yayong arajara punrio kapor kan long kapor shibaji no paisi terter kecaka bangin punlong ya kani ka program kan dei ang tay hapo market complex jong ka snong dunong stoin atau ka jaka ko donong tay akmat
ban room sepo yo nong stoin kan yang yuan ban ya tu pai ba ki pai ba kin yo ban tem yo ban yo wan lang ban persan ya kan ne ren ki ba kongsan ki ba wan na ka Khasi Auto Society nang te na Shillong iba man ajing kren ban persai pai ba kalong na kaliang jong bu Dr. RP Kharsing walong General Secretary jongka KS yang kami bat kunjuru no Presiden Rangba jungi i Dr. DRL Nonglai dan nomor kata ni tentu pai ba kenyawan hakan ka program ba penyo ya ke jinsyai ka ba janai bat bangin semua tu ya kata ke jingdon kam ka jungi bat ke ka bangin ya penbor ba ka sarkar jungi ro kan sim ya ka tak senjam bahkan aino kejing itu ke Bapura mungkin tiu kerdan no ya kene ka ketien kasih jungi na ka associate official language sya ka official language dan ka ketien sarkar ke Bapura. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है. Let's go guys, party time.